ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. President Jomka NPP Jomka State Body Uba Preston Tunsong Ulakhot Yagajingalam Jomki Nongkit Kam Jomka Party NPP Kibalong ki Working President Naka Time Jaiñtia Working President Time Khasi Hills Bat Kumju Ya ki President ki Vice President ki General Secretary Barok Bat ki Balai Poi Hakani Gijalam Mataka Janmit Hakani Gijalam O President Jomka NPP Ba Preston Tunsong Ilasam ya ki appointment letter Jong ki District President ki Bala Shajit ki Batmai Hagani ki Jingjit Jong kini ki President ki Lasdang Shwanabo ka East Jaiñtia Hills Haba layo Bantung ya I ba Seiborlang Shadap West Jaiñtia Hills la Thung ya I Oktomewat Lamin ya ka Shillong City Thung ya I Tebor Pathau West Khasi District Thung ya I ba Macmillan Bursa ya ka Eastern West Khasi Hills Thung ya I Kong Biolinda Nonglai haka Riboy District Thung ya I ba Clement Maulong but haka East Khasi Hills I ba Gavin Milingam I President Jomka Party NPP I ba Preston Tunsong ila kentu ya kini ki President ki Batmai ba ki day ba kinlek ban pelong ya ka committee ban Thung ya ki members ki Batmai hapo ka district committee pat hadin ke jingthum jong ka district committee on pelong biang ya ke jingalang ban Thung ya ki nokit kam ha ka block level langsung tu ba kani ke long ke jingpen kre ya ki election jong ka MP ke election jong ka MDC da ka ba on penthamai yakin ongkit kam pat kumju on shimru ya kito kiju ki member lada kidam don kamon yaki bakin shakri ha kane ka party kamot yakiru on ai benta ha kane ka district committee lan ya ka block committee iba Preston Tunsong como president jong ka party ila kentu jur ya kinongkit kambaro ba ngidei ban tray shitom ha kane ka election ka banwan ya ka MP election bangin ra ya ka jingjob ha kane election pat kumju bangin penklan ya ka party ha ka grassroots level khnang ba ya kane ka party ngidei bangin penpoi ha ka jingjob ya mata ka MDC election ru kumju te ila kenturu ba yakini kinongkit kambaro ba kidei ban pelong ya kata ke Jingjiet nongkit kam batmai hapo arpo tarik jong benai Desember bat ha kata ke jingelang ke bahe ha ka state level on court sobha ya national president Conrad Sangma ba ha kata ke jingelang on sa ai ka report naka naki district ke baper ban wanra but kin ai de ka proposal ba ha kan urkom on peniai ban penklan ya ka party ha kan ke jalajungi yaki appointment jongki district sha ka than garo yaki on salit ban sam da state president nda labo ka tarik Garo Hills ha ka jing penbet lang mag working president jongka in charge Garo Hills Mark Krismara